khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka la leit tur sha ki karkhana ba don ha Nongsder, ba don ha Ri Bhoi, ba la pynïaid da ki bar jylla da kaba rah ryngkat da ki banner kiba thoh, ka pliang ja bad ka jakpoh kan dei nyngkong shuwa ïa ngi ki trai ri shuwa. Hadien sa wan ki bar jylla, kyndit noh khun ka ri kane ka dei ka ri jong ngi. U President ka HITO u Bah Donbok Dkhar haba kren hashwa ban leit sha kitei ki karkhana, u la ong, ngin leit ym ban pynkulmar hynrei ban pan ka bhah ïa ki kam na ka bynta ki trai ri trai muluk. U la ong ruh ba ka sorkar ka la shu ïeh ïa ki khun ka jylla Meghalaya. U la ong ba ki trai ri trai muluk ki dei ban long nyngkong shuwa ban ïoh kam, bad u la kyntu ïa ki para trai ri trai muluk ba kin ïashim bynta lang ban ïaleh na ka bynta ka hok ki trai ri, bad pynpaw ruh ba ha kawei ka sngi ki trai ri trai muluk kin sa ïoh ban pynïaid lut ïa ki kam, naduh ki kam barit haduh ki kam baheh ruh ha ka jylla. U Vice President ka HITO Ri Bhoi District, u Bah Shania Nongrum, u la ong ba kin sdang shuwa na Ri Bhoi bad hadien kin sa leit sha kiwei kiwei ki jaka ba don ki karkhana. U la ong ba naduh ki kam ki barit haduh ki kam ki baheh la trei da ki bar jylla. U Bah Shania u la ong ruh ba ïa ki trai ri trai muluk kiba ym pat pass ïa ka B.Com na ka bynta ki kam accountant ruh dei ban ai jinghikai shuwa ïa ki da kaba ai shuwa da ka tulop ba 10,000, bad ynda u la tbit bha dei ban ai ïa u katkum ba dei ban ai. Ki la dawa na ka sorkar ba ïa ki kam ba u Khasi, Jaintia bad Garo ki lah dei ban phah trei beit ïa ki. Ha kane ka jingleit jong ki ha kawei ka karkhana ki la ïoh ruh ban ïakren bad u trai katei ka karkhana, bad ki la ong ïa u trai ba u dei ban pynbeit ïa ka rukom thungkam da kaba ai kam nyngkong ïa ki trai ri trai muluk. Kumno ka mynsiem ka khuid? Graham. Phi long kiba khreh ban ïaleh na ka bynta ka daw ba jong ka ri. Mynta ka sngi namar phi la ïohi hi lyngba kine ki banner ki jingthoh ba ka ïing ka sem ka dei ka jong ngi, ka jingthiah ka dei jong ngi. Hynrei la wan phohsniew ïa u Myntri. Ngi ki khun ka ri, ngi na Mali, dei ne em? Ka jingphohsniew nyngkong kan dei sha ïa ngi, kan sa wan sha ki nongwei. Ngin hiar mynta shatei shapoh industries. Ym dei ban leit pynkulmar shnong, ym dei ban leit ei, hynrei ngi leit ban leit pan bha ïa kata ka kam ka jong ngi. Ka dei ne em para? Kat kane ka hiran hapoh ka jylla, ka sorkar kam peit ïa ngi. Hynrei ka la shu ïeh beit ïa ki khun jong ka jylla Meghalaya. Ngin hiar mynta, ngin dawa ïa ka kam kumba ngi la ong, ka jakpoh, ka pliang ja, ka dei nyngkong sha ïano? Ma phi, phi dei mano? Ki trai ri. Ngi ngi dei beit ban dawa ïa ka hok, ym ba ngi dawa ïa ka bneng ka khyndew. Hynrei haba phi la wan hapoh ka thong ka thaw ka jong ngi, phi la pyndonkam ïa kane kata ka motherland ka kmie jong ngi. Ngi hap ban don bynta, ngi hap ban ïoh bynta. Wat la dei barit ba heh, mynta ngi knieh noh ïa ka kam ha kti la jong. Ym lei lei, lada ngi hap ban long kitai barit, ngi trei barit. Lada uba BA ruh un shim katkum kiba pass MA, BA ruh kin shim kat ka category ba ki dei ban pyndap beit ha ki industries. Ba nangne ngin sdang napoh Ri Bhoi ter ter, ngin sa pdiang bad man ki industries, man ki company, ngi ngin dei ban don khlieh. Ym tang ka HITO hynrei uwei pa uwei u khun jong ka Bri Hynñiewtrep lane uta u nongshong shnong ba pura jong ka jylla Meghalaya kumba la tip ïa kita ki lai bynta ka Khasi, Jaiñtia bad Garo. Ki local ki nang dei nyngkong shuwa. Ne ngin hun mynne ba ngin long tang ki nongpeitkai hangne hapoh ri la jong. La kut katto kata ka jingsngap jar. Ngim kyrsiew thiah shuh, hynrei ngin leit tan beit na jingthiah ïa ki khun samla ban dawa ïa ka hok bad ban trei ruh na bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Ban shu beh ïa u nongwei kam dei shuh ka suk namar ki la pyndonkam da ka bor ka aiñ bad da ka bor sorkar. Hynrei lada ngi dawa ma ngi ki khun samla, ka aiñ ka long eh. Te mynta ngi ngin pyni beit kumba ong, we will fight for the right. Na bynta ka ri bad na bynta shuwa ka jong kpoh. Lada ka jong kpoh, lada ngi thylli kpoh, kumno ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew? Hynrei kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong ba ngin leit buh ïa kita kiba ïoh data hangne bad ter ter. Bad nga kyrmen ba ha kawei ka sngi ngin control lut ma ngi nadong shadong, naduh i kam barit haduh ka kam baheh. Ka pliang ja ka jakpoh nyngkong kan dei ïa u trai jylla. Ha ki lai jaitbynriew, Khasi, Jaiñtia bad u Garo, kata ka dei ba kongsan. Bad haba ngi ïakren ïa ka hiran, ïa ka unemployment, katno percent ka man la kiwei ki industry kiba don hapoh ki district jong ka jylla ka bynta ki jong ngi. Hato ym dei la control ne pynïaid da ki bar jylla? Te mynta kum ki dkhot ba pura jong ka jaitbynriew, ngin leit shantei shapoh industry, ngin sdang shuwa na Ri Bhoi. Ngin sdang na Ri Bhoi bad ngin tur pat sha kiwei kiwei pat ki jaka kiba don kine ki industry lane kita ki factory. Ka resources ka jong ngi ka la lut, hynrei ki para doh ki para snam jong ngi ki kordit. Naduh i kam i barit haduh i kam i baheh, ym dei ba provoke, hynrei ka jingshisha la trei ïa kine ki kam baroh na ki bar jylla. Hato ym don seh khun Khasi, khun Jaiñtia Garo ba lah ban trei da ka kam? Don ne em ba lah ban trei? Ngi dawa shisien na ka sorkar. Lyngba ki lad pathai khubor ba ki kam kiba u Khasi u lah, ai un trei u Khasi, u Jaiñtia bad Garo. Ba lada um long uba la pass ïa ka B.Com, ki kam accountant ne ei. Lada phi ai tulop 15,000 ba long qualified, hynrei train ïa u briew jong ngi. Train ïa u briew jong ngi, ai tulop 10,000. Ynda u la bit ai katkum kaba phi dei ban ai. Shaei kata ka Minimum Wages Act? Shaei kata ka employment percentage kaba dei ki local jong ngi? Te ngam kwah ban da bun ktien, mynta nga kyntu ïa baroh, ngin long kiba la khreh, ngin leit sha industry, ngin dawa ïa la ka jong ka hok, ïa la ka jong ka jakpoh jong ki khun Khasi Khara kiba dei ki trai jylla jong ki lai tylli ki jaitbynriew hapoh jong ka ri jylla Meghalaya ka jong ngi. Nga kyntu ïa phi, ngin leit tang ba jai jai, tang ba lada ki pyneh, ngin hap ban pyni ïa la ka jong ka akor, ka jong ka bor namar ngi dei ki trai jylla, ka dei ka nyngkong, ka preferable ka dei jong ngi ki trai jylla, ki lai tylli ki jaitbynriew kiba don hapoh ka jylla ka jong ngi. Tang kine ki ktien ba lyngkot, ngin ïaid shakhmat, lam te ka mat ki jura jong jaitbynriew. Khublei shihajar nguh, khublei shibun. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Khublei shibun. Phi la khreh em? Ka mynsiem ka rem. Ïa noh. Na bynta ka ri. Na bynta ka ri. Ngin ïakhun na bynta ka jakpoh ka jong. Namar nga la shait ong, ngim dei ki phla social media, hynrei ngi dei ki phla pat briew. Kiwei ngin rat. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Ka jingïaid! Khublei shibun shihajar nguh. HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! HITO ka ïeng! Jakpoh nyngkong! Jakpoh nyngkong! Jakpoh nyngkong! HITO ka ïeng! La katno snem me long trai kane? One person at a time. One person. Peit, haba wan kane ka dei ka ri jong ngi ne, kane ka khyndew ba shyiap ka dei ka kmie jong ngi ne, nam. It's motherland, not Khasiland. It's our mother. Okay, I respect that. So let's sit. We'll talk. Set. Set. Haba ngi burom ïa ka kmie la jong ne. Kane ka ker ka dai. Ne na. Ngi hap ban burom ngi. Balei ngin da ka What is Ba's name? What is Ba's name? Your name? Don Bok. Don Bok. Shong na shong. Your name? Gary. Gary. Okay. So you are representing the union? Shong. You're representing the union. Ong ïa u, ong ba peit. Ngi wan da ka kynhun, ngi kren na ka bynta ka pynïoh kam ïoh jam. Khun Khasi, ym dei tang khun Khasi, hynrei Khasi Jaiñtia Garo ka first preference. We are providing job to Khasi members. Kan, namar ka license ka kren da kumwei, phi ïoh trei da kumwei. Because they are saying that the ASCO license is different with what, like, with what it is. ASCO license is different. The license. Like, I think they're saying that more or less. Ka license ka la ai ïa ki ba ym ïoh ban palat ban thung nong. See, we have these ambassadors, we have given jobs also. But mostly our jobs here require a lot of labor. It's not something which can be done. This has to be done with the top management. Ka mut phi dei trai. Balei une trai, ym lah ban rai u cement. Balei u clear mynta jong u trai. This is top management. This is not just my own. Bor bor ki ïoh na MIDC kane kata kim ïoh buh ta kita ki kynda. Haba ki dieng ki ïoh pynïaid hangne ri te bha ki kun ki legal. Tell them we want to give job. It's not like we don't want to give job, but just coming into a factory and then forcing someone, that is not how it's going to work. We have to be patient. And we can talk it out, and of course, if there is something, we can work it out in a very professional way. Long kata ka kam ni ko ni ban ai balei ai ni long mynta te long ma i la ban ai yong ko. Ka policy hi, shisien hi ba wan ha ri Khasi. Nyngkong sha ong kumno. Ka dei ne em? Phi set up ka factory, phi set up ka industry, phi ong nyngkong ka kam ka jam dei ïa u Khasi. Ka balei pat mynta ngi dang la wan pynkam phi ong ba ngin shong ïa kata ka management, phi la dei ban ong naduh ba sdang ba khnang ki Bri Hynñiewtrep kin ym ailad ban wan ka industry. So, like, then the policy is like that, no, whenever you are starting a company, majority the labours of work, we will have to get those as per policies like that. I have to go to the policy once. I have to cross check. Yes. So now they are asking that if you are coming for, like, applying for job, so why you cannot decide and give them? So ong kumne ka management jong phi. Sngap nam. Ong ïa ka management jong phi, ong ban bok change the policy na bynta ki khun ka ri. Like, talk to the management and then if you're not going as per the policy, then change the policy. So we'll work it out. We'll work it out. It cannot be done instantly. Ym dei tang ban work it out, ym dei ka dei ban treikam. Namar ngam kwah ba ki khun samla jong ngi kin lyngkar. Tell them to give him the application, tell them to give them the demands, and we will discuss with the management. Ym dei tang ka application ka jong ngi, wat uno uno u Khasi Jaiñtia Garo ba wan thep kam hangne dei ban hok, dei ban ai dei katkum ka qualify. Ki BA, ki MA, ki la bun, ki ba pass shano ki kyndait. Ïa ki ba ai khnang ïa kine ki industry ban set up shane ruh na bynta ïa no. Na bynta ïa ngi. Ka first preference ïa u local, second outsider. It's not that we hate outsider. We love them. But first preference. If I come to your place also, you will do the same. You come to my place. If I come to your area, first preference. I would definitely, of course, if you're working here, we want to work collaboratively. It's not like we just want to give job to outsiders. We are not like that. No. Ïa mynta, nangne talk to English, but so that it's easier. Next time da nga wan hangne, next time da nga wan, ngi sa ïakren da ka Khasi. Te kumno phi hun? Ngam hun! On the spot. On the spot. Apply license kam khublei policy. Ni dang marwei ma phi kan thai Khasi ne. Kan marwei Khasi. Ka batai te ko. Katno ngut ki labour hangne? Katno ngut ki labour hangne ta? Bai ban. Katno ngut ki labour ko ban tip sa kata ki Khasi jong ngi katno ki don? Katno ngut? Ban rah mynta, ban rah mynta mynta phi ka list jong ngi. Ngin peit. Shim ka list jong ki. Ban rah mynta ngin peit ka list. Shong mo, shong mo, ba, shong. Ka resources jong ngi phi la ïa bam. Khasi jong ngi ïa bam. Ganja tang phi siam ma.